Banang penbah susu ia kejing tirikam jong kekur thank you. Kabadi kawai na kikur kibabun tam hari bohisap ngi. Haka sing sajan jong katayo kata hak artrik unaiwing arjar arab saw. Lapenlong ia kejing kendulang jong kinong ilam kur kibadon haka than jirang. Na kabenta ban peli ya kawai kayeng kabalabu ban penlong kum ke office tirikam jong kekur thank you. Kabadon hayo menar haniu jirang hari bohi district. Kumban supen pau kendian. Baka kur thank you hari bohisap ngi. Kadon arteli ke circle kibakentup. Ya ka jirang circle, bat ka umrit circle, bat lengba ke jingdon jong gini ke circle, lala ban lung ban lang bat ban penlong ya ka sengkur, ban pentelun ya ki babun ba ki kam hakane ka than. Susu nalor ke jingdon jong ki long kunyi bat ki kur kentai, hakane ka singi lai dan lang ru uba klan lengdo balasim ya ka benta kum kongsan ban pli ya kane ka office ka bathamai jong sengkur, ha ka jingdon lang jong pa im RH walang. Berius im jong ka hima jirang, nang tau ba petal man thank you beriu we na kinoilam jong ka sengkur, lembat kiwai. Kum gedak jong jing pilih ba ya kena office lakhap yu ribbon nak jing khang ba jong kena kamera ka office jong ka tililang rengkat ke jing sendro lang jong we ke circle jong ke jelilang rengkat ke jing don ki pastor ke jing don lang bat ki kur ki jaj rengkat jing don jong sim apli ya kena ka office ha ka kerteng ke jong blai ba kena ka office kan long kepala penunra ya ke jing ade ba ke jing ik ba ke jing long kowe Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai